Kane ka dei ka bynta kaba 31 jong ka story U Khun Thep Mynsiem Kmie. U Jack u jubab hooid to, bad u khlem shem bun ktien, bad u la bud ïa u manager ban kiew shalor. Namar ba u khlem ong ei ei ïa ka, ka Sweety ka la shu pyrkhat ba u call shisha ïa ka Jenny. Ka pyrkhat ba ka Jenny ka dei shisha ka briew kaba kloi ban ïarap ïa ka. Ha kata ka por u manager u ïalam ïa u Jack sha ka office jong u director, bad u khynñiat ïa ka jingkhang ban plie. Kynsan kynsan u la kyndit, namar ba u ïohi ba u director u phuh samrkhie. U ïohi ba ka rukom leh jong u director ka pyni ba u burom ïa u Jack. Kaba kham kongsan ka long ba u director u dei u briew ba riewspah, bad u don shibun ki paralok kiba riewspah kum ma u. Hynrei u pyni ïa ka jingdon akor ka jong u bad ba u burom ïa u Jack. Hapdeng kata ka jingkyndit bad ka jinglyngngoh ka jong u, u manager u la babe ïa kata ka jingleh ka jong u, bad kane ka la pynphuh syep ïa u. Hato kaei kaba u la leh mynta? U la dap da ka jingbabe. U la pyrshang ban peit ïa u Jack, hynrei u shem ba ka dur khmat jong u ka long jai jai bad kam don jingïapher ei ei. Bad ruh u long kum uto u briew u bym don jingsheptieng ei ei ïa u boss jong u. Hato une u briew u dei sha uei? Andy, naduh kane ka sngi mem dei shuh u manager jong kane ka square, bad nga la beh kam ïa me shisyndon. Ngam kwah shuh ban ïohi ïa ka dur khmat ka jong me. Director, kumno phi ong? U manager Andy u la kyndit bad u la phuh syep da ka jingkhñiuh ha kata ka jaka kaba u ïeng. Um poi pyrkhat ba u boss jong u un leh kumta, namar ba u bud ïa ki hukum jong u. Hynrei kaei kaba jia mynta ka long ba u la sah ha ka umdum bad um sngew lah ngeit shaphang kane. Khie phet nangne mynta, la kren bitar u director. U manager ha kata ka por u peit da ka dur kaba isynei ban pan jingïarap na u Jack, bad u la ong, to seh, sngewbha ïarap ïa nga, ïarap pynkren na ka bynta ka jong nga. Nga donkam shisha ïa kane ka kam. Ngam lah ban ïarap ïa phi, u Jack u kyrngah khlieh, namar ba u la shim ti ïa kata ka square. Kaba nyngkong eh kaba u dei ban leh ka long ban kiar na kum kita ki jait briew. Wat u director Wendell ruh u khlem leh ïa kane, bad u Jack u lah ban leh hi da lade. Da ka jingbym banse, u manager u phai bad u mih nangta. Nangta u director u la pynkloi ban ïaid sha ba don u Jack da ka jingphuh samrkhie, ha ryngkat ban khublei bad ban pdiang burom ïa u. Dang mynta, haba u ïoh pdiang ïa ka phone call na ka briew uba ym shym la tip, u la tieng shaba palat, u la kyiuh bad u la phuh syep. Kumno ka call hi da lade? Wat u director Wendell ruh u khlem lah ngeit ïa kane. Wat lada u director u don ka pisa, hynrei lada ïa compare lane ïa nuchor ha khmat jong kata ka briew, ym long ei ei. Haba u ïohsngew ba ka kwah thied bad ban transfer ïa ka jinglong trai sha u Jack, u la kwah ban kyntait, namar ba ka business ha kata ka square kam da ïaid ïew bha ha kata ka por. Hynrei kumno un pynsngewsih ïa kata ka briew haba ka business ka jong u ka long ka bym ïaid bha? Kum ban shu ong, u director u phuh syep bad u kulmar jingmut dang mynta. Sir, sngewbha ban shong hangne, u director u khublei da kaba don akor ïa u Jack. U Jack u peit ïa u director bad u shem ba ka dur ka jong u u sngew kumba don u briew ba syriem dur bad uta u director. Kynsan kynsan u la pyrkhat ha lade shaphang jong u Stephen, u briew uba ong ïa u ban thied ïa ka kali. Hato une u director u dei khun ïa u Stephen? Jack u la sngew samrkhie namar ba um shym poi pyrkhat ba kan long kumta. Hadien kata u la shong. Ha kaba ïadei bad ka jingtransfer, ka kham slem namar ba lyngkot palat ita i por. Namar ba la slem mynta, ka long ka bym lah ïa ki ba kin pyndep ha kata ka sngi. Te na kata ka daw ki la hap ban leh ha ka sngi kaba bud. Sir, Long ne em ba phin wan pat lashai ban sign ïa ka contract? U director u la ong da kaba don akor. Kane ka square kam dei ka ïing. Te ka kham bun kam bad ka kham kyllaiñ. Nalor kata, ka tulop jong ki nongtrei jong kata ka square bad ka bai wai ruh la hap ban kheiñ ban diah lang. Namar kata ka kham bun kam bad ka kham shitom. Hooid to, u Jack um don kano kano ka jingpyrshah. Namar kata ka square baroh kawei ka la dei ka jong u. U Jack u khlem pyrwa namar u hap ban ap tang shi sngi ar sngi ban pyndep kam ïa kita kiei kiei baroh. Khublei shibun sir. U director u la sngew aram bad sngewsuk ka mynsiem bad nangta u la ong, Sir, hato phi ithuh ïa i Jenny, i ba dei trai ïa ka Modern World Restaurant? I Jenny? Oh hooid, i la itynnad ïa ka dukan jong ka Sweety. Hato la long shisha kumno? Hadien ba u la pyrkhat shiphang, u Jack u la mut ban renew ïa ka contract jong ka Sweety. Ha kaba ïadei bad ka Jenny, u kwah ban ong ïa u director ba un ai khubor ne pyntip ïa ka Jenny. Hooid, nga ithuh ïa i, la jubab u Jack bad u long jai jai bad khlem don kano kano ka jingpher ha ka dur khmat ka jong u. Oh, kata te kaba bha. U director u la sngewsuk bad sngew aram ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. Namar kane ka la pynlong ïa u ba un suk ban batai ha kaba ïadei bad ka jingïakren kam ka jong u ha ki sngi ba la leit bad ka Jenny. Namar ka kwah ban shim wai ïa kata ka dukan kaba don ka training company jong ka Sweety ha kata ka mala kaba san jong kata ka square. Bad u la ong ba u la mynjur ba un ai wai ïa ka Jenny ba kan don ïa ka dukan lane kata ka restaurant kaba paw ka jong ka. Bad lada ka lah ban plie ha kata ka square, ka jingwan jong ki briew ka mut kin nang bun. Bad kane kan ïarap ban pynmih ïa ka jingkamai ha kata ka square. Kaei kaba u kwah ban ong ka long ba lada u ai lad ïa ka Jenny ban shim ïa kata ka training company jong ka Sweety. Hynrei u Jack u la ong ba ym donkam ban leh kumta, namar u don da kiwei pat ki plan. U director um banse, u shu hap ban kohnguh. Bad u ong, to ngan sa pyntip ïa ka Jenny hadien. Hooid, ïathuh ïa ka ba ïa ka square la thied da uwei pat u briew. Bad ruh ba uta u briew u don da kawei pat ka plan. Tang ba phi dei ban husiar ba phim dei ban ïathuh ba dei ma nga, la bynrap u Jack. Sir, phi mut? U director u la dap da ka jinglyngngoh. Hynrei ha kata ka por u la shu burom ïa u Jack bad um kwah ban ong ei ei lane ban ïathuh briew ba u Jack u dei u trai ba thymmai jong kata ka square. Kane ka pynpyrkhat ïa u director ba lada u khun jong u un dei ha ka jaka jong u Jack, un sa khlaiñ bad un sa pyni ïa ka jingdon jingem sha ka pyrthei. Hynrei une u samla ba don ha khmat jong u u dei ka nuksa babha ba u long u briew uba leh rit bad bym kwah ban pyni lane ban pynpaw pyrthei. U long uba sngewrit, u bym kwah ban pynpaw ïa lade, hynrei ki kam jong u ki sawa jam. To leh kumba nga ong, nalor kata ruh ngam kwah mano mano ban tip ba nga la thied ïa kane ka square, la bynrap biang u Jack. Hooid to nga la sngewthuh, u director u kohnguh. Lada ka long kumta, ym donkam ïa nga ban wan hangne. Shu call pat ïa nga lada ka contract la ready. U Jack u kren bad u ïeng artat nangta. U director u la pynstet ban kem ktien bad ban phah shong shuwa ïa u Jack. Sir, namar ba la slem mynta, hato phi kwah ban leit bam shuwa bad nga ban pynjah thait bad ngin ïakren kam artat, la ong u director ïa u Jack. Kine kiei kiei baroh ki long ki jingthmu jong u director ba un don ka jingïadei kaba jan bad kaba bha bad u Jack. Lada u don ka jingïadei lane ka jingïaithuh paralok bad kum une u briew, kan long ka jingkyrkhu ïa u. Un ïoh spah arshah ban ïa kaba u don mynta. U Jack u ong em namar ba u kyrkieh kam. U la mih la ka mih nangta U director u shu peit ïa u Jack uba mih nangta. U shu khublei ïa u Jack ha ka por ba u la mih. Hadien ba u la pyrkhat shiphang, u la sei ïa ka phone jong u ban call ïa ka Jenny. Ka phone ka la ring. Ka Jenny ka la kren da ka sur kaba kmen haba ka ïohi ba dei u director uba phone ïa ka. Ka la ong, "Hello director." "Jenny, nga kwah ban ïathuh ei ei ïa phi." U director u la bun jingmut ha kaba ïadei bad ka kam jong ka Jenny. Namar ha ki sngi ba la dep u la kular ban pynthymmai ïa kata ka dukan kaba don ka training company ha ka mala kaba san bad ban buh da ka restaurant ha ka jaka jong ka. Hynrei ka jingkren kaba sngewtynnat. Hynrei um poi pyrkhat ba lyngba kata ka phone call ka square ka jong u la shimti bad la thied da kiwei pat. "Director, sngewbha ban ïathuh, nga shah shkor ïa phi. Nga mut ban ong kumne, ka dei ïa katu ka jaka kaba phi kylli, katu ka dukan kaba don ha ka mala kaba san jong ka square, ïa kaba mynta kaba don da ka training company." "O, ka long shisha kumno? Hato ki la mih ne em? Kata ka biang. Nga kwah ban sdang noh ban wad ïa ki nongtrei ban ai ki design khnang ban pynthymmai ïa katu ka jaka." "Lashai hi. Em, kam dei kumta. Phi kren ïa kaei?" Ka Jenny ka la sngewkyndit bad ka lyngngoh ïa kane ka jingkren jong u director. Namar ka la shan khmat la slem bha ïa kata ka jaka bad ruh kan siew tang shiteng dor ïa ka bai wai jong kata ka dukan ban ïa kaba ju siew da ka Sweety. Bad kane kan pynïohnong ïa ka Jenny bad ka business ka jong ka kan ïoh kamai bun bha lyngba ka jingdon jong ka restaurant ka jong ka ha kata ka square. Ban ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha, ka square kam dei shuh ka jong nga, la ïathuh u director. Ïa kane ka story yn sa bteng biang pat lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.